khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills mynta ka sngi 26 tarik u Risaw 2023, sa shisien ka la pynlong ka jingkhynra ïa ki dukan thoh tim kiba don ha Anjali ter ter shaduh Khlieh Ïew. Ha kane ka jingkhynra ka seng ka la lap ba kiba bun ki dukan thoh tim, khamtam ki dukan jong ki bar jylla, kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang ne ka license kaba la pynlong ïa ka seng ban phah khang lut ïa ki dukan jong baroh. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u Bah Orestor Mawlong uba dei u dkhot ka seng kmie u la ong ba na ka liang ka seng kan ym shong kli kti, hynrei kan nang ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka kam, kat haduh ban da ïoh ïa ka jingjop. U Bah Mawlong u la ong ba ka seng ka la maham tyngeh ruh ïa ki bar jylla ba lada kim pynbiang ïa ki kot ki sla kiba ïadei bad ki dukan thoh tim nangne shakhmat, ka seng kan shu khang beit ïa ki dukan jong ki bad kan ym shah shuh ïa ki ban plie. Shuh shuh u Bah Mawlong u la ong ba kaba sngew lyngngoh ruh ka long ba kumno kita ki dukan thoh tim ki pynïaid ïa kata ka kam khlem kano kano ka license kaba biang. Hynrei kita ki dukan ki la ong ruh ba kim donkam ban pyndonkam da ka license jong ka tim, hynrei la tip hi da u Syiem. Ka seng ka la buh jingkylli ruh kumno u Syiem ka Hima Mylliem u lah ban pynkup bor ïa kita ki dukan thoh tim, bad ha kano ka rukom u Syiem u ïadon bynta bad ki nongpynïaid jong ka tim, bad ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka seng kan sa leit ban ïakynduh ïa u Syiem khnang ban ïoh ïa ka jingpynshai halor kane. La ïohi ruh ba ha kata ka sngi kiba bun ki dukan thoh tim ki la khang pynstet ïa ki dukan jong ki, hashwa ba ka seng kan wan poi ha kata ka jaka ban pynlong ïa ka jingkhynra. License ki ba? License number चाहिए ना। ये लाइसेंस है। पढ़ो ना इधर में क्या लिखा है? वही तो, टैक्स पे भी हम लोग 2-3 साल से। Khedan ko sampul ko license. Baru ko check na. Eh, kani la ko sampul license ni. Ruko, ruko, ruko. Ini license. Tahun klik, klik foto kan. Ai foto chan. Chan pi pani, ai chan foto, foto. Ai sim sa foto. Ai sepang sim sa foto. Foto license number, mi foto license number. Phone number, ai number, thank you. License number khatni, khatni. Ba ïoh na income tax na, na kani kacha te. Ko na katu ka book ba ïoh na income tax te. Ai, thank you, number phone. Thank you na. Kani na kani complain ba kani. Thank you, khatni. Baksu. Baksu ïu, baksu te. Baksu ïu. Ha? Baksu. Baksu? Yes. Ab dekho. BSU, right. BA SU. SU. Yes. Phone number? Phone number 977. 977. Ban original san wat pli. One. Nya kali tak kena san sa. Em, hi mangi to la, la ini, la IT, ini inspector. Phi pyndonkam license number sa ka dei original book sa ka dei. Itu dia tu, am, itu dia tu. Original book ni. Kam dei ni tu. Challan dia tu itu. IFR ki. Ini tu ni sendor tu. Kani ngin file case ïa kani ma, nang kyrteng ka phi ba kani counter ka phi ni. Kit. Ha, mana kani kit? Tu, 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 le. Kok kyrteng tu, phone number. Ai ka kyrteng. Ha, ka kyrteng tu phi, phone number. Kynjang, kynjang, kynjang. Ka kyrteng, phone number. Phone number. बाजार में थोड़ा पैसा मिलेगा ना, इसलिए बाजार करना। Kam ni ka chance. ये तो हम लोग बाहर का बुक खाता है ना, वो। नहीं यार, पेमेंट देने पड़ेगा। अभी देने पड़ेगा। कौन सा वाला? दोनों देता है। वो तो लिख के रखा है, चलिए देखिए, हम लोग LK, हम लोग LK भी देते हैं। सब कुछ नहीं है। हम लोग को तो आप लोग, हम लोग तो LK degree का है। कच्चा बिल में लिखो, हम लोग जो टैक्स मिलता है ना, उसमें लिखो। कच्चा स्लिप तो मत लिखो। नहीं तो ये सब हम कंप्लीट करेगा डायरेक्टली। सीधे ना, हम लोग तो बड़ा बाजार का बुक खाता है ना, हाँ। तो वो तो बड़ा बाजार से ऐसे आता है, ठीक है? ये हम लोग है ना, आज से नहीं, हम लोग तो बिल लिया, हम लोग ओरिजिनल बिल लेता है, और हम लोग लाइसेंस रिन्यू करता है ना, हम लोग local licence bill भी लेता है, दूसरी भी चलाता है। इससे सीधा बात है, हम लोग जो भी नहीं बोलेगा आपको, ठीक है? सेल टैक्स भी आता है, उसको भी बोलता है, दोनों मिला के चलाओ। Original book. Original book se. Original book. Kane ka revenue jong ka team. Okay, but itu tu hangne tu ong. Eh, mem, mem, donkam hi, donkam hi. Phi dei ban ïoh na ka tax, ka tax department donkam. Itu tu milim na? Ym dei milim. Sum kyrteng ni. Ai, ai, ka kyrteng kan ki, kyrteng number. Ai, ki. Ai, kumno itu mura ru. Original book ka. 0019। नहीं, किसका नाम है लाइसेंस? नहीं, रोज दो टंडन। नहीं, ऑर्गेनाइजर किसका नाम है? तो हमको भी मालूम नहीं। ये सब की है? नहीं मालूम। हम तो काम करने वाला है। So अभी बुक लिखता, लिखिए। कौन लिख गया? ये है ना, बंद हो गया ना अभी। Le tang ba long burom nang mo. कम से कम लाइसेंस होना चाहिए। नहीं, हम लोग बाहर में बात करते हैं, अभी तक नया बैठा है। हम बगाए नहीं है। आप बिना लाइसेंस के बिजनेस करेगा। Ha kane ka por sa shisien ngi na ka liang ka seng jong nga ngi la wan biang ban khynra haba ïadei bad kine ki tir counter. Te mynta ka sngi ha kane ka janmiet ngi la ïaid ïa kane ka thaiñ Anjali. Te ter ter kumto shaduh Khliehriat. Te ngi la lap hi ba ki bar jylla hi kim don license hi. Wat tang kawei ruh. Ki shu pynïaid une u number team, ki shu ïaleh business da une u number team. Ngi na kane ka seng te ngim lah shah. Te ïa kito ki bar jylla hi, na ka liang jong ngi ngi la knieh da ki kot bad ngi la phah khang beit. Te bad na ka liang ka seng ruh ngin ym shong khlem hi, ngi nang ïaid beit shakhmat kumba ngi la kren naduh mynnyngkong hi, khnang ba kane ka kam jong ngi kan seisoh noh. Namar ngi ïeng beit kata ka nongrim ba ka leakage jong ka revenue mo. Te bad kumjuh ruh teng teng ïakynduh ki Khasi la jong ruh. Hooid, para ma ngi ngim kwah hi da ban ïasniew ne ïa mo. Hynrei ïa ki ruh ngi pynsngewthuh hi ba phi hap dei ban ïaid kum ka aiñ mo. Khnang ba ka revenue kan poi sha ka state government ke. Te khamtam ïa ki bar jylla hi, ngi na ka liang ka seng HYF hi ngi maham tyngeh hi ba ngin da lap sa shisien, ngin khang bad ngin ym shah shuh hi ban plie ïa ki da lei lei ruh haduh ba kin da la pynbiang ïa ki kot ki sla jong ki ba ïadei bad kane ka tir counter. Lap jong ngi te kata ka jinglap jong ngi, ki non tribal hi kim don hi da kawei ka license ruh. Ki shu ïa pynïaid be-aiñ beit. Kata kin ba ong kumno ki pynïaid khlem ka license. Te uta u pulu ruh kumno u don bor mo ban pynïaid uta u number khlem ki license. Kata kaba sngewlyngngoh ïa ngi. Ba ïadei bad number te ngi lah beit ba ki pynïaid jong pulu hi. Ki don hi ba artylli kiba la don license, ngi ki lain. Hynrei namar ngi lap beit ki license jong uta u Hynñiewtrep. Te kum kaba ngi la kren naduh nyngkong hi te wei ba phi la ïoh kata ka license jong u Hynñiewtrep te buh da ka slate jong uta, pynïaid da ka number jong uta hi. Ngi na ka liang ka seng ngi kwah ïa kata hi khnang ba ka jylla ruh kan im, khnang ba kane ruh kan lait ktah kein khamtam u duk suk mo. Namar kane ka kam tim kam khalai ruh phi la sngewthuh hi ka ktah bha ïa ki duk ki suk, ngin ym kwah kane kata. Bad kawei kane ka leakage kan poi beit sha ka government kein. Kata hi ngi kwah ka revenue. Kata hi ngi stand. Em, ngi na ka liang seng ngin ïaid beit shakhmat ba ïadei kane ka jingkhynra, ngin ym shong khlem hi da. Naduh mynnyngkong hi ngi la kren. Kata hi. Sngewlyngngoh ngi ha kum ka seng namar ba ngi kiew sha kine ki ïoh mo ki ong beit ba kata ka license kim donkam ban pyndonkam ïa kata ka license jong ka team mo ki ong. Hynrei ki ong la sngewthuh, ki la sngewthuh u Syiem. Ngi sngewlyngngoh ba kumno uta u Syiem ka Hima Mylliem u lah ban ai bor ïa ki, ban pynkhuid bor ïa ki namar ba ha kano ka rukom u Syiem um ïa don bynta bad kata ka, kine ki organizer jong ka team, kata kaba sngewlyngngoh ïa ngi mo. Ngi ruh ngin leit kynduh ïa u Syiem khnang ba ngin kylli haba ïadei bad kane ba kumno kin shu lait ei kine, kumno kin shu thoh khlem kot khlem sla kine, khamtam kine ki non tribal hi kiba shong ha ïew. Kata hi na ka liang ka seng kwah ban buh jingkylli ïa u Syiem ruh. Ngin sa leit kynduh ïa u Syiem ruh.